Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalait napang. But like share ya ki video jong ka channel. Ublay tanat ban kransi ban tim snew ki breu. Kumno pi akre ublay nrei pi tim snew yu breu. Kalong ka bakla. Imat baki yamong. Ba kadon ka jingta yaki habang akren yaki to ki kentien menemit. Hello bro, ki baju kersan bahaya ki video ki jongan ak por. Te hakan ka video ngakpa ban react lane ngakpa ban pensai halor kato ka video bala palat UT7 news menin ka sni ublay ka arhusal terik unailar arjar arhosan. Te nakalian ka jonga ngam snoya hap bat ngam pediang ya kato ka khubor ka ba pelag UT7 news namar ban suong uwan hier umensim makut ban jungo yaki mensim koridor limba kari bible te ngam sunga hap UT7 news long haden kat kandai snem wan biang kari bible jong umensim makut hakasnong kli stem riboy distrik ke Marjan berkasnong boy rimbong te nakali ka jonga ngam sutemat bat limba kanika video ngakwa ban pensai katkum ka jing sothuk ka jonga namar ngadon nya ka hokon kren ban pensai katkum ka artikel 191A jong ka riti sensar ka ridie ka sya yangi bangin kren ngen pensai ki jing sngau ki jongi te nakalen ka jongaru kumwe na ki paradok parsnam jong kanika jaj benru khasi bat kumwe u Kristan nga don hok ban kren ban pensai sakipat ba namar manga omdei banga ben blay nga ben niam ngam ben blay nga long bet kaju ya baro omdei banga ben niam namar kiniam Kristan kibun ki niam Kristan hala kijong ki balang kabalang Katolik, kabalang Presbyterian, kabalang Church of God, kabalang CNI, kabalang Fellowship, bat kum tak terter bun ba ki balang ngam ben niam ngam ben blay ngam ben ya kanu ka hun balang re daka jing sngau khie ka jonga ngakwa ben pensai lang sapi baro namar ya ka kasap ka ba blay ula ai ngam kwa ban sukun ban suburi ta haladen re ngakwa ban pensai lang pi baro ba kato ka jing keren ka jing penmi jong UT7 news ba u mensim bakut ulawan jengo yaki mensim koridor lingba kato ka revival hagas chinong kli stem riboy distrik te kalong ka baklapi kumno ubreu utip ba kadai ka revival jong mensim bakut kiri bible ki don arjat hakajing tip hakajing ngothuk ka jonga kadon kari bible ju mensim bakut lane kari bible ka babaha bat kari bible ka basneu lane kari bible ka bawan lingba u krislam ler te hakajing syam hakajing lap ka jonga halor kari bible ka blaki menswa usnam arjat riu manga hakato kapor ngadang kena nrei ngadang kan mau ba imei ipa lembat imei isya calam jaseng bajanga menit mit ban lek saying mane ban jaseng revival te ngakan mau hakato kapor ba kibreu hakapor ba ki layar wai ki lay sungsit haying mane te ki khlem ka khlem bat ki ong revival te kila siang daki silie daki jansing tie kila kub daki kumbor hapo ijing mane hakato kapor ngakan mau pa kadon sya ka revival te mentapat hakajing lap ka jonga bun majority na kito ki bakhi revival omde gen baro ndrei bun ngut na kito ki bakhi revival usnam ar hajar ndreu bun kia im auria batkan ka perthai ki kampen tre masno athau
ki kenroi breu ki thau jingkulmar ki syok breu ki pensong seir ya kasnong ka thau bade ka imlang salam te kum ya kato ka revival piong ka dei ka revival jong umensi makhut lane ka revival ka babha na kalian ka jonga te ngam nge bat ngam pediang ngam so tenat ban ong bakadei ka revival jong umensi makhut ngidei ban sngap swaken ngidei ban ong bakadei ka revival jong umensi makhut ngidei ban ong ba syuki revival ken ban penpau bakadei ka revival jong umensi makhut lane ka revival jong Chris lamler te haba ngimtip kamlong ka babha deban ong ka revival su ong tang ka revival labiang lai penpau ka kentin mensim makhut namar lada kamde sisa ka revival ka bawan mensim makhut te lalong ka majeler ka masyukor te ubulai uso tanat ni ban keren daki ketin ki lamler yaki ketin ki basyong belai te haga to ka por ba ki revival usnam ar hajar nreu omdai baro kumbangala ong mentan rei bun kilong ki breu ki ba thau jingkulmar ki ba pensong seir ki nongsong snong ki breu ki ba im hakadi ka bam bat kana ka perthai te lada dei ka revival jong mensi makhute ki lada ban long reu blai gen kila dei ban long reu blai ban im ka jing im ka bah ban panyadei ber ki breu ka im lang salam nre ka jing i jonga pat kito ki ba kiri babal usna marjar reu bun bakia im aurie bat kana ka perthai te nakalian ka jonga ngam ngej ba baru ki ba kiri babal usna marjar reu kinyo ya umensi makhut namar ka kentin revival kadai ka ketin nongwe revival kamut ban penbha ban pen thanmai ban pen kala ya ka jing im jung ubreu te la ban long ubreu basneu nrei ukhi revival u yo ya ka revival ka babha bat ukalan ona ka jinglong ka basniu sa ka jinglong ka babha la ban long bat ningkong ubreu long babha nrei u khi revival te hadin jong ka revival pat na ka jinglong ka babha ukalan sa ka jinglong ka basniu ka jinglong auri bat kana ka perthai ka jing syuk breu ka jing kanroi breu ka jing pentrim hasnong athau ha ka imlang salam te kum ya kata ka revival ngila ban ong ba kadai ka revival ka basneu lane ka revival jong Chris lamler nganut ban ong da namar haka jingtip jonga ki revival ki don arja ka revival jong mensi makhut bat ka revival jong Chris lamler te parlok saya perkhat saya pusuan bha halade simet phimdai ban su ngej bi ya kine ki breu ki ba penpau ki ba kwa ban penpau nambet ya kata ka revival jong mensi makhut phimdai ban su ngej kulma namar lada kamdai sisa ka revival jong mensi makhut te pila penpau ya ki ketin ki ba kentang jong belai umso tenat ini te ngi ban husiar bhagen habangi kren ngi panmi ki khubor lane kino ke jing pensai segi pajba khanang ba ki pajba kino micha yalam bakla te parlok menimit ngalale ya ka live video syapang kato ka revival bal khi menta ha kli stem ngalale ya ka live video syapang kato ka revival ngala keren menimit kidon ki parlok ki ba pek ya kato ka live video ki ba snode ya ki jingkren ki jonga bat ki don ru ki ba ai jingmut ki bom snode ki don ki bro ki ba kershan ya kata ka revival jung mensim bakhut
nrei yang ki keren lagi kitin sang menemit hapu komen ki tim si yang taruh ki penpau ya kataka kentin revival mensi makui ki support ki ong bakato ka revival ka baki hakli stem ki ong bakadai ka revival mensi makui nrei ki penria manga ki keren lagi kitin si te nakalin ka jonga ngala menemit ngala dawai ubulai bun map ki mar ki support ya tau mensi makut ki kuwa ki ong ba kato kari babal mensi makut nrei yang apar ki tim si te kumno pi kuwa yu tau mensi makut pi support yu tau mensi makut nrei pi tim si yu breu te nakalian kajonga te menimit ngala duai na kapta kajongki ngala ong boleh un map un kerku ya pi bat ngaklem react sneure ki te haga jinsha te haba pi komen khamtam haba pi penpau ki kentin ki ba syong boleh pimdai ban currency boleh tanat ban currency ban tim sneure ki breu kumno pi akre boleh nrei pi tim sneure yu breu kalong ka bakla imat baki yamong ba kadon ka jingta yaki habang keren yaki to ki kentin menemit te nakalin ka jonga ngan keren be ciki jingsha te lada pi kta ru mat adep sto nga keren be ciki jingsha bat ngam kwa ban wan ra yaki jingsnu haka imlang salam ndai ngap kwa ban pensai sipat ba nga kwa ya ka imlang salang kababaha bat kebomdon kano ka jingsne takadau ka jingsna jonga ya ka YouTube channel umdei tangbangan pelat beceki news and information rei nga pelat bunjat ha ka channel lada ngadon kino ki benta ki bang ngadon kam ban pensai sipat ba bangan keren be lada nga don kam ban criticize lane ban kentho yaki jing le bakla lane yaki jing le snu jongnor nakaleng ka jonga ngam shifting nga keren be namar umdon meno ba la ban dusmon ka jing im ka jonga lemda de ka jing kwa jong utrai no budong thau dei utrai no budong thau ubadon lem derkat bat ka jing im ka jonga takarau umdon meno balak ban dusmon ka jing im ka jonga nakaleng ka jonga yala de ngan protect nakam ka jing im lade bat ka dei tangkamon jong utrai no budong thau umdon meno ba pan dusmon ka jing im ka jonga da ka jing bisni ka jongki te ngasi ong ki to ki bas ngomong ki jing keren ka jonga te watnom so nga haban keren be ki jingsha te phimdei pat ban tim si yu breu phila penpau ye ki ktien ki basong belai nrei yanga bat phi tim si phi keren bat ktin belai phi keren bat ki ktin si te belai so tana te parlok nakaleng ka jonga ngam kwa ban keren jrong te tangkini kingtin hakane ka por link ba ka video but yaki badai sapdiang yaki bomdai kemo ong ka tin jung belai yaki bomdai on sanang hikai yaki badai to pdiang yaki bomdai te nai pdiang te ki don ru kito kiba ong yanga menemit kiba ong ba yame ngam kwa ban subscribe kidon ru kiba ong ngan on subscribe no te kasyong kamu pi lada pi singo day yaki jingkran ki jonga te sa like share bat subscribe lada pi singo day ru mai subscribe re nagaleng ka jonga ngampan bor te lada pi singo yo jimun toy ki video ki jonga sa subscribe sa kersan lem ken para kasi lada pi singo yo jimun toy te nai page nai subscribe nai like nai share nagaleng ka jonga singo te tangkini ki kentien kublai sibun kublai sajarngu ngin saya siam biang haki bepat ki video